Ban ïoh ïa ki khubor bad ki jingtip phi lah ban subscribe ïa ka Follow the Miles channel. U President jong ka Voice of the People Party Youth Wing u Bah Marbot Dkhar ha ka jingïalang kaba la pynlong da ka seng ha ka shnong Pamra Paithlu kaba hap hapoh ka East Jaintia Hills District ban pynshai ïa ki mat bad ki nongrim jong ka seng bad ruh ha kajuh ka por ban pan ïa ka jingkyrshan na ka bynta u kyrtong uba na kane ka dong ka thaiñ uban sa ïaireng noh ha kane ka election MDC kaban sa wan, kata u Bah Damewanhi Rymbai. U Bah Marbot Dkhar haba u ïoh ban ai ïa ka jingkren ha kane ka sngi sha ki paidbah kiba wan ban sngap ïa kane ka jingïalang u ong ba ka daw hi kaba pynlong ïa nga ban pynïasoh sha kane ka party ka long ba nga la ïohi ba naduh ki nongïalam ki jong ka ki long kiba stad, kiba shlur bad kiba shemphang bad kiba ïasaid ruh khamtam eh na ka bynta u baduk u basuk hapoh ka ri ka jong ngi. Dei na kane ka daw kaba la pynlong ïa nga ban pynshong bieit ïa nga ban wan ban pynïasoh bad kane ka seng. Kumno ki ïasaid na ka bynta u duk u suk, kumno ki ïasaid na ka bynta ka jingshah ñiangben, ka jingshah bamben jong ki paidbah nongshong shnong kiba don sha ki khappud ki border. Kumno ki nud ban kren ïa ka hok ïa ka jingshisha hapoh assembly, hapoh session. Wat ïa u governor uba la kren Hindi ngan ïathuh ïa phi, ki la pyrshah. Kine ki dei kita ki nongïalam ïa kaba nga ruh ka la pynshong bieit ïa nga ba kine ki dei ki nongïalam kiba don hapoh ka seng VPP, ki long ki nongïalam kiba satar shisha, ki long ki nongïalam kiba stad, kiba shemphang. Dei na kane ka daw ba na ka liang jong nga ruh kum u samla rangbah nga la wan ban pynïasoh bad kane ka seng. Ka pynkynmaw ïa nga haba nga don sha kine ki dong ki thaiñ ki jong phi, khamtam sha ki border Assam. Mynne ruh ngi la wan shapoh Psiar, ngi la wan shatei shapoh Lapangap. Ha kine ki sngi kiba dep ha ka 8 tarik ruh ngi la poi shapoh Khanduli, ngi la poi sha Ksanor ruh, ngi la poi lut kito ki jaka khappud, ki jaka border bad ka Assam. Ka pynkynmaw ïa nga ba nga dang long tang u khynnah, ba nga dang leit skul, nga dang leit college, ha kito ki por nga ju ïohi, nga long u khynnah ba smat bha ban pule kot khubor, nga ju ïohi ïa kine ki kyrteng jong ki shnong, ki Khanduli, ki Sanoro, ki Lapangap, ki Umjanasiaw, kine ki shnong kiba don border bad ka Assam. Nga ju ïohsngew, nga ju ïohi, nga ju ïoh ban pule ïa ki kot khubor ha ki por kiba mynshuwa ba katno ka jingshah ñiangben, ka jingshah bamben, ka jingshah lehben ki briew ki jong ngi ha kiwei pat, ha kiwei pat ki para bynriew kiba shong ba sah shato ki thaiñ ki khappud border. Katno ngut ki la duh ïa kita ki mynsiem briew kiba lui lui jong kita ki paradoh ki parasnam ki jong ngi. Katno ka jingsngewkhia, katno ka jingsngewpangnud haba nga ïaid mynne napoh Mukroh, ka pynkynmaw ïa nga ha ka 2022 san ngut ki paradoh parasnam ki jong ngi ki la kyllon ha ka ktang suloi jong kita ki pulit Assam. Katno ngut kiba la kyllon nangta hapoh Langpih lada ngam bakla ha u snem 2011 ki paradoh ki parasnam ki jong ngi ki la kyllon ha ki kuli jong ki pulit Assam. Ka don ka District Council, ka don ka State Government, hynrei kine ki artylli kim lah ban ïada ïa ki paidbah kiba don sha ka thaiñ ka pud khappud border. Kim lah ban ïada ïa ki paradoh ki parasnam ki jong ngi. Katno ka jingsngewkhia kum u samla haba ngi ïohi ïa kine ki jingjia kiba la jia naduh mynshuwa bad kiba dang ïa jia na ka por sha ka por. Bad ha kine ki khyndiat sngi ruh nga la ïohi, shuwa ba ngi leit meeting shapoh Lapangap, nga la ïohi ba kita ki bor Assam nangthie ki ong ba ki briew kiba shong kiba sah ha ki border shatai shapoh thaiñ Khanduli, Sanano, ter ter ki Lapangap, ba ki dei ban register noh ïa ka khyndew ka shap ka jong ki, ïa kita ki lyngkha trei ki jong ki shapoh ka Assam. Hynrei ngam ïohi ba kita ki nongkynmaw khmat ki jong ngi ba kin kren ïa ei, ba kin ïarap ïa ki paradoh ki parasnam ki jong ngi haba ki shem ïa kine ki jingeh kum kine. Ka don ka State Government, ka don ka District Council. Mano ba synshar mynta ïa kine baroh artylli? Ka dei ka MDA government, ka dei ka NPP. Hynrei ngim ïohi ba kan don kata ka jingïada na ka bynta ki paradoh ki parasnam ki jong ngi. Kam dei na ka bynta ba kim don ïa kata ka mon, hynrei ba kim kwah ruh ba kin leh. Nga ong ïa phi, ko ki paidbah, ki paradoh ki parasnam ki jong ngi, naduh ki khun samla jong kane ka dong ka thaiñ ka jong phi, nga kyntu ale ngin ïatreilang. bad ka seng VPP ka jong ngi. Kum u Youth President nga kyntu ba ki khun samla kynthei bad shynrang kin long noh kita ki tnat jong u diengba jong ka party VPP ka jong ngi. Ba phin kner lem, ba phin ai kata ka kti kadiang ka kti kamon ban ïatreilang noh bad ka seng VPP ka jong ngi. Nga sngewsynei ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Nga sngewsynei ïa ki kmie ki kpa. Balei nga ong kumta? Namar nga la ïohi ba bun ki paradoh ki parasnam ki jong ngi, khamtam ki khun samla ki jong ngi, ki la ngop ha ki jingsniew kiba pher kiba pher. Kum u nongïalam jong ka youth jong ka party VPP, nga dat da ka jingsngewkhia ba ka jingsniew ba ki khun samla ki jong ngi, khamtam ki youth ki jong ngi, ki la ngop ha ki jingsniew, khamtam ha u drugs. Mynta ngi wan bad ki nongïalam shatai ha kine ki bnai kiba la dep, ngi wan shatai shapoh Barato, haba ngi wan phai ngi la long, ngi la dep ïa ka jingïalang, ngi i la miet bha, ngi i ki longkmie ki jong ngi ki ïa shong ha ki surok, ki ïa ïeng ha ki surok. Bad ka la pynkyndit ïa ngi, balei kata baje, kata miet kine ki longkmie ki mih sha surok. Haba ngi ïeng ngi kylli, ki ong ba ngi hap ban mih shnong kumne, ngi hap ban ap miet kumne, namar balei? Ba la jyllei u drugs. Ma bun ki nongkhaïi drugs, bun ki nongdih drugs. Ka jingkylli kaba mih ha nga ha phi kaba mynta, mano ba wanrah u drugs sha kane ka jylla ka jong ngi? Kumno u drugs u ïoh rung sha kane ka jylla ka jong ngi? Mano kita ki nongsupply ïa uta u drugs sha kane ka jylla ka jong ngi? Kano nga sngewsynei ïa ki kmie ki kpa haba ki i ïa la ki jong ki khun ki la ngop ha u drugs. Haba don u drugs, ngan ïathuh ïa phi, haba jyllei u drugs, kiei ki kam kiba mih? Ka mih lut ki kam sniew, ka kam tuh, ka kam thiem, ki jingpang kiba la ïathuh jat. Te nga ong ïa phi, ko ki samla, ko ki kynthei bad shynrang, to ale ba ngin ïatreilang noh bad ka seng VPP nangne shakhmat, ba ngin rat dyngkhong noh ïa kine ki kam sniew kiba la sdang ban jyllei hapoh ka ri ka jong ngi. Ha kane ka por ka mynta, nga sngew ba long ba sa shisien pat nga kwah ban kyntu ïa phi iwei pa iwei ban ïatrei bad ka seng VPP. Ba dei tang ka seng VPP kaba lah ban wanrah ïa kata ka jingkylla nangne shakhmat. Kyrshan lem ïa une u samla rangbah, ïa u Dawanwehi L Rymbai, khnang ba un pynthikna ba un ïoh ïa kata ka jingjop nangne shakhmat. Ba un ïasaid na ka bynta ka jong phi, ba un ïasaid na ka bynta ka jingeh jong ka shnong ka thaw, ka jingeh jong ki khappud ki border, ïa ki jingeh kiba pher kiba pher kiba don hangne hapoh ka Ri Lum Jaiñtia. Shatai shapoh West Jaiñtia ngan ïathuh ïa phi, la bun bha ki kyrtong ki jong ngi kiba la pynkiew na kawei ka meeting sha kawei pat ka meeting. Ba kano ngi dap da ka jingsngewkmen kum ki nongïalam haba ngi wan shane ban ïohi ba kata ka lyer jong ka VPP ka la beh bha, ka lyer jong ka VPP ka la said bha hangne hapoh Ri Lum Jaiñtia. Te ha kane ka por ka mynta nga sngew ban kyntu ïa iwei pa iwei ki khun samla jong kane ka dong ka thaiñ ka jong phi ba ale ngin ïatreilang nangne shakhmat. Bad ma phi u paidbah phin thaw ïa ka history ha kane ka kynti ka mynta. Ai ba kane ka election MDC ma phi kum u paidbah phin thaw ïa kata ka history. Kumba thaw history mynshuwa kata ka seng APHLC, mynta ka kynti ma phi u paidbah phin thaw ïa kata ka history ban ai lad ïa ka seng VPP ba kan ïoh ban synshar hangne hapoh GHADC bad hapoh ka KHADC. Bad da kine ki MDC ki jong ngi, jong Bah Dawanwehi L Rymbai bad kiwei kiwei ki paralok ki jong ngi, ynda ki la jop kin sa leit ban shong hangtai hapoh GHADC ban pynkhuid ïa kata ka jaboh ka jabei kaba la don shirta hapoh ka jingïalam jong kine ki MDC kiba la dep. Bad tang kawei nga kwah ban ong ïa phi kane ka por kaba mynta. Wat nym bieit shuh ko ki paidbah. Katno snem ki la synshar ha kane ka jylla ka jong ngi kum ki nongïalam jong ka state bad kum ki nongïalam jong ka district council. Mynta ka kynti kin sa wan ban kyrwoh ban pan vote biang ma phi.